Wala ka perthai barok kawai ka kelmar jingmut bat Kyrteng ya ke jingsa priang stat uknyang jingpang COVID-19 ni coronavirus. Hoi ngidei ban semar bat fikir yelade. Bat ban yatreilang ya ke jingmutha ke sarkar na kamda ke jingpha. Bat ha ke bakhaddu ngimdei ban artetin ya ke bor blei ke bakrau ya ki eke barok. Hoi wala ngidan ha ke jingsir menta hendai ngin kemau berbor ya bahalor tam. Bat lada udan ha sendak jengi ngilak banyak kon persya ya ke jings niu ke perthai. Badai tang ke bor blei ke banrat dingkong ya ke bor jingdum jang ke perthai barok. Ngin ke maru ya ke liang nawa ke bamut ke jingkular bat hapo ke jingenda jong blei. Ngin sim ya ke tinu blei bat puli ya ka de ke jing sirhem. Namar ke klan bor palat ban ya ke wailam ad liang serti. Mentang ya pai kindet ya ke jingkren na kinang ilam balang bat ni katu kat ni kinang ilap. Ke ban penkan mau yang ni ya ke jingkrau jong blei. Bat menginjai tingkat ke jingat bat kekam. Bat baki khabar perthai kemdei ban penting pensmit bat pensting ya ke jingat jingino blei. Kumunong yalam jong kinong ikai ubak pek ru yaki kena skul bat bayadai ru bat ki bat ka imlang ka salang ru ka jiu mo. Ti hakum gani kapor ngasno ba don kamban kentulang yaki pat ba baro kilong kemi kilong kupa ki samla ki kena mo klampep ho ngidei ban ko nguru ya ki ki jing bata jong ka sarkar ha ka bayadei ba kane ka COVID-19 ka coronavirus tanrai ha ka juru ka por ngakwa ban penkan mau ba kini ki jingjia barok hat ki ki jingjia da ka jingtip jong utrai kenrat tinak tagadau hukum kane ka por ngasmo ba ngimla ban kelat mo ya kecing ong gaba God help those who help themselves ublay wiarap ya kito ki bayarap ya lade ta kum kan ni por ni habban sngap ba ki jing putha jong ka sarkar ban le ke baro ban wat jing tim ti henre ya ka ka por pat ngimdei ban kelat ba kum ki khun kristan mo ngidon kam ban bu yu ublay hakmat do namar kini baro khat ki jingjia ki dei da ka jingtip ka jong blai tanga chupan kan mau na ka jingtho kan mau ka bar kalanong ka banyo ka khat ka bakhat sao ko ong lada ki brio ki badon ya ka Kyrteng jonga ki penrit ya ladi ki duai bat ki wat ya ka khamat jonga bat ki ino artat ya ki lenti baman hangta ngan syak skor yaki na beneng ngan map ya ka pop jongki bat ngan penim biang ya ka ri jongki nangta nang ka kitab jong sirak kalanong balai pupra ka khat khandai adu sipau kong ko khon jonga haba pipang wat le bom sunyo duai utrai bat un penkat ya pi tu ino atat yaki kambom dei tu penbek ya ka rukom im jongpi bat pen kuat je lah ka donut nak pop barok kelera ni puliru naka kitab Deuteronomy kalanong ka banyo ka dekat khatsan ko ong bo utrai un sa wengno na pi ya kijat jingpang barok kata komot lada ni pendam ho utrai te hakum kane ka por mo ni don kam si ban pai su blai ban duai su blai knang ba blai un yada sisa yani te ngasmo hakum gane ka por ni hapru ban duai sisa da kata ka jingai mo ba nakasithi ka baar jong u Paulo chikinong Filipi ka sithi jong u Paulo chikinong Filipi kalanong ka baar kadakot ka ba sipau kalanong ka baar kadakot ka ba sipau ko ong henrei ha ka Kyrteng u Jisu ka khosiu baro kandem krup ka jong ki ba beneng ka jong ki ba khandau bat ka jong ki ba hapo khandau kata kamut mundon da kanu kono ka Kyrteng ha ka perthai ka ba kam klan bani ka Kyrteng ka jong Jisu nak ta gadau hakum kene ka por ngasmo di banong ko jingpan coronavirus ha ka Kyrteng ka jong Jisu jong ka Nasaret us im jong ki ju us im jong ka Nasaret ku khon jong blai nga hukum put ko jingpang coronavirus pham bit
banuan haka chnong jongi pambit banuan haka ri jongi mina pandan hok sisa banuan haka ri jongi haka chnong ga jongi haka jingem ga jongi haka Kyrteng ga jongu Jisu jong kana sarat usiem jong kiju usiem jong kana sarat ukun jong blai badai tangka Kyrteng jong u ka badan bortam habneng bad hakandau ti haka ju ai ka por mo ngihap ken ban ai sisa kan ye kacing pensautu iki beriau mo ba kumba u doktor u ba labatai mo ba ngimdei bantieng ya kan ye kacing pang lada kawan haka snong ru kanumuan haka yem jompi ndrei kacing pang kanwan stang lada ngiajan ba unong pang si mitar armitar lada u beriau balap yo ai kan ye kacing pang ngiajan ba u si mitar armitar kata tekamut kalak ban bet Ndrai lada kadang syuan haka snong ngimdei ban tieng ngimdei ban khuslai hot ngi hapi ban yadai ladi bandengi gitu ki masru bat haka ju ko poru ngi hapi ban sait bahai kikti ban lekhoi bat kat bala hi ngi hapi ban yakyar na kajing bun briu mo kata ta kadai ka ba kongsan ni kublai mata singi thodiang baning kong jong banai wat klet ban pelong ke jing duai jing linti dim phana ayin jumpi wat kunjuru barakat ba pila pide ruban sha jingit ki jing duai jingi kin boy kham kloi hakma dublei haba ni sha jingit ru Napada jengi mutaga singing ako ban sim na kitab Daniel, Prophet Daniel, kalanong kabalay. Pide ban pulay lot, hayeng, nga susim tang kandian, nang nenang tay, lay, ar pulay. Sangam, kumta, u Shadrach, u Meshach, baru Abednego, bala kumlate, kila hap jelang hapo kata gading, ka baklang kila yait keleng hapdeng ki thlejing dagba ruai ki jing ruai hauble bat dagba kharkhu yautrai nang tau asaria ula yeng hapdeng jung kata gading ula stang ban duai kumni ngingidon hapdeng ka lockdown jong ka covid but sangap kini lain ngot ki samla hagalawading kila yu kila ruai kila ya duai kila kerku ya oble iman para bayat ngangin scam mopi baro mangi baro ngi don gejingit baklain kambang impat ju yo lad ada muntaban Sungtu ka bor jang ka jingit ki badan hapden jingi. Ni sengongo yaw ne kunyang corona. Bawan ban yarap yengi ban sungtu ka jing koridor ban ka jing klein jang ka jingit bangi don ha ka donor jingi. But munta gane ka de ka por ban sungtu ya gane ka jingit bangi don. Pet gane ki laingot ki samla ki klam pet mano ba bread ye ki hang tu balai ki le kumta. Manoban utrayon yarap yengi balai kentrat kila layu kila ya ruai kila kerku ya utrai but sengap la jayu pideban pulai lot mo but ulawan beli lapa angel but ini dalam mi na ke lawarding ki boro kila smolungo namar kiong Klam mansau eru iki. Mangiru. Nganget scam ublei on saya daingi hagane kapor. Tangba u kwaban yuyiru ke jingi. Ta singi sim ya gane ke jingruai ke bedon hapo ko lindu beneng south pa nripu lai ripu sau pibaro pinang ma gane ke jingruai. But ka juga jingit chunki ne gilaingot ki samla Deki Shanghai hayeng, kita halawading, cipai gila up, saudong.
Rikikan mau tang yo ble. Kan ya kita kecingit. Bangiring ide bandon. Baru beli unsa ya daingi. Pi haga jaga ban pet kecing pang pet kamta mafi ki kena pet nangno ki angel kinwan. Wadi ki pensasam. Bad kecing kar khojang beli pa baru khon mansim bakhuid kandon bad fi barbar. La syairu. Tongi sngok men ma ni kapur ni yo banya kren kum ni bat ka ba ya dei ba ni knyang jeng pang coronavirus ni covid-19 bang ngitip ni sngok khia sibun kham tam na kalyang ga jonga ngas sngok khia sibun ban yo I ba ni u knyang jeng pang sedang ban pur state ba hakini ki pur gi bomanta kala pensiong siir ya ki imlang kasalang ka pensiong siir ya ki temen ki kro kham tam bat kumta kadon ka daw ko bakraw ba kum yangi kinok song snong bangi di man sim khia ya kani bat man khain sting bat hakabaya dei bat kata let's say kum kinok song snong ni dei ban pe ban khami nang kong yaladi na ying na sem ban ko ngu yaki ki ba ka sarkar kalabu ki kandon kumnu ban sumar yaladi kumnu ban omya lech ki jaka pajba kumno ban pun khuj yaki kiti ban sop yaki khamat pat kumta ter henry wat happening kita ki baro ngiyu iba kani ke jingpang kadon haka ya kata ke jingma ka bakrau ka ba ngimla ban yu I ue ubayo ban ue bomyo namar kadon ke jingpang ka bari kumta ban yada ya ka kadon kam yangi bangin long husiar bangin pek perman bat bangila lesi da ka jingye trelang jong baro nginum khmi lenti tangi sarkar nginum khmi lenti tangi kinong sumar nginum khmi lenti tangi ki doktor kinos hanrei kani ka don kam ye jingye trelang jongi baro iwe piwe nadu ibaret hadu ibakrao nadu babi hadu bastat khnamba ngila ban job ye kani ka jingpang ngila ban job ye ka tangna dangi khanglat ye ka bakanum sapriang nakawi jaka syakawi pat te kumta kum ka balang ru ngila sim ya kalat kalanti ban pe ba ki khun jang ka balang kin long ki ba ko ngu ki ba put tikna ya ki jing patha jong ka sarkar baro la ka long ha ka yat ka yeng la ka long ha ka jing dei para briu la ka long ha yeng hasem khnang ba kinong song snong bat ki wei kin yu I ka nuk sa ka ba pat kum ka balang ngingitip jan baro ki balang kila sim khia ya kani ba kila trelang ba sarkar bakani ka dei ka wei nakilat ki balesi ni panpau ya ka jingkit khli par ka jingdon mata ya ka ban yele ban Iakhun ban perlan na ka jingpur jong ni khunyang jingpang bat ngange bat kentu ya phi baro bada ka jingye trelang mdon ka wei pat klem da khenyu baret wakhra klem da khenyu ruspa urduk ni shakta kumju pat kumta ngi dei ban ya trelang ban weng ni jing so pher jing so jat jing so kanja hanrei ka don kam yangi ha kani ka por te ka mensim jong ka jing ya I wi ban perkhat ya jing koridor jong ka mensim briu ban ya trelang bangila ban khang bau ni khunyang jing pang unpur u blei un yarap yangi ladang yarap ya ladi patumta ka don kam yangi bangin ya trelang kum sipara da ka wi gamut jingmut da ka wi ga sur ban nginge da ka jingrap ka jong blei da ka jing rangkat ka jong u ngin job ko himmen ko para mataga singi na ko ban shem na banda ko jing pusan jongi na kam jong ya apostol kalanong khandri bekhad ar phulai tartar ngapule tasilai Rekiwe pide ban pule lang hayeng bat puson bat duai daga bapandon kam ya gane kak tenjung ble ha ka porshi tengsinya Paulus bat Silas kila ya duai bat kila ya ruai ya roya ble bat kiwi ki koidi kila ngap iki Paulus bat Silas namar kilo kongu ya Jisu ka jihi kai jengu kila yalap ya kak tenjungu ka bainang jengki de lock up patok mentang idon haga lockdown Paulus bersilas ha lockdown ha lock up ki klam kali
balik kumna gini beri mana bapa ini sini ngin temya ki la ya ruai bat ya ro ya ble ha daga sur ba jam na mar ki be ki la yosmo mangi hagane ga por jong ga lockdown naga daw jong covid si 4+ kandai ni haga jaga ban kali bale ki mane ki khang bale gumne bale ga sarkar ngin bot ya ga nuksa jong kini arngat ngin pelong ka ying jongi ka ing mane Jisu ha gospel jong Yohanes kala nong pasau dekat arpu we John 4:21 wongum ne Ndre kaya kala poi bat kala don lupa hang ne haba ki nong mane bashisha kinsa mane ya upa haka mansim bat ka jing shisha ya kum kini ki nong mane upa ukwa uble long mansim bat kito ki ba mane ya u kide ban mane haka mansim bat ka jing shisha kane ka dega por ba uble la ai ni mana ba pan poye ki hapathak kibrit mana ba palai ki na ka pathak uble namar Paulus Barsilas kila ya ruai kila ya duai daga sur ba jam ngala karpari fi bor mataga singing aku ban pankan mau biang ruai haba fi duai hayye kasur jongi gade ban poisa uble ha pathak ha ka posting snya ha ka jaga bardum kinjri hakikti deng so hakikitan re ki kan mau tang ya uble bad ka borjung kane ngis kem haba ni ha ka ing gasan jongi baro ngis tang ban le gane uble on sapha ka ki kampula bakarpang kumba ula pha jumai na banda jungki on sapha ka borjungu na banda jungi on pelaringi bat ni baro ngensa nang beteng haga jing yaro jungi hauble haga jing jungi ka man ka sngi khamtam ha ka ing gasan jungi la shai